kalami ka we ka kruwa kobor hakabede ka jingan nujor pedang ka KHC berim bat ka KHC betmai bat kalong kumne ngas ngopla bagi tu kiseng bamlang ki bawiar ya ki isi batmai ka KHC nakadau bagi kwa bamlang kumbalong hakapor ka isi berim mentapat kim yalat bamlang namar omdon ka jing dato hak isi batmai ka KHC Kiong bomdon bor ka KJC kin kendra trading license hi no hi maki ngangong ka biang la kismat sisa menta ka kenti te tang kawai pat ngitip syai ba kajing kendra kin long baj wat ya ubiang kot selaro kin ong ba om biang lada utrai bakhi ai bamlang bam commission yaki lada kilak pat ban ai bamlang bam commission ya bom biang kot biang selaro ki ong ba biang ki penirap ro saga pen apply ipik sendon pej kat kajungbun ki seng bahalang ijri kataro bon ubar jela waya ipip tangba kita kinomi khobor ki punkolmar ya ki bamai bamlang bat hangta sami ka huri hora bat sawan ki pulit kinom tenghi ya pulit ro namar uba pol udon ban pelaj aki na kajingsa pengat kendon rai ka bejor ngakwa ong tangkawe laraki kwa le gang sale andala lem lendang kitu ki bos songpi ki baju melen nyerap ya pi hakata kapor ngin salap kino ki klor kari bat kino ki ksau kari